Ka HYC Riboy District hakakat nyau tarik unailar arajar arpaulai hadin belayo shibun kijing pentep bat balasa kiru dakaseng halor kejingat ki kena skul kumju ki weru ya kejing pangkmat lani ka ice flu hakini kisngi haki babun ki skul hapo ka district ki balasak ta na kani kejing pang ka bala penlong ru ya ki nong hikai ban ai shuti ne ban pha no ya ki kena shaying ban pha sumar kaseng hapo kejing alam usamla Tony Shela u General Secretary ke HYC Riboy u Vice President kaseng samla si Thangkiu ringkat bat ki para dekat kaseng kilalit bani kendo markmat bat ITS momin IDMHO hanongpo ringkat bat ka jingtho ban pinsngau haki halor kani ka jingyo pangkmat ki babun menta hakani ka than bat ki bakham shakta ki deiru ki khna school kaseng lingba ka jingtho kala ai jingmut syakatanat ka kot ka khia ban penlong da ka free medical check up ringkat bat ki jinghikai kumno banyada ni sumar ban laj nakani ka jingpang khmat yaki khna haki school baper ki bla syakta kumjuru syakishnong ki bangat yakani ka jingpang khmat ki bakenthop nadu ki hap barit hadu ki bla he larang ba kaseng lingba ka jingekran ka kham sungu khiaru kham tami ki khna school namar ladakin ngat yakani ka jingpang kin hap ban pep school bat kan long ka jingdu nong ka bakrau kham tam habalajan ka por le examine kutsnam habalayo banyakran bat IDMHO ringkat bat ki doktor ke civil hospital nongpo kila penpau bakila don ke jingtep syapangkane bat nakaliang ke jongki kin sapha da ke jingtho syaki bor dei pet ke tanat puli puthi hapo ke district ban betha ai kinong peniat ki school baper bakin pentep syaka tanat ke kot ke khia lada ki khna ki syakta na kani ke jingpang khmat khnang ban nakaliang ke jongki kinyo ban le ya ke badon kam So nakaliang ka HYC Riboy District matakas ilayo bana wani kendu ya IDMHO basmai hangni po nangpo ITS momen te halor ka jingyo jing ujor jongi na ki babun bat haju oporu na jinglap jongi hikum ki khot jong aseng ha ka babun khamtam ki khna school ki bala shakta bha na jing pang khmat lanika ka ice flu ki babun ki khna school ki badang dan hapring gajing pule ki badang pengkre ya ki exam fer menta ki hapan shim shuti namar nakatau ba kidon ya kane ka jingpang bat kumju om tang ki khna school hande kidon ru ki beru ki ba hakisnong ki thau na ru kirang ba ki longkumi ki longpa kingat ya kane ka jingpang te kumbalong menta hi ngilap ba shibun tili kisnong shibun ki school ngilayo complain ba hagajing ya kren bat IDMHO ila penpau hangiru ba hoi la don sisa kum kata agaba kila ngat ya kanika ice flu taka ega ba la pelong yi kum kaseng kalong ba nakaliang ciki kum kaseng nakaliang ka HYC Riboy District ni lawan man bu ka jingtho menta kasni hagabai dei ban penlong da ka kenja awareness lane ka free check up na ka banta ki khna school khnang ba kin light na kanika jingpang bat kin light ru khamtam na ka school kumbangila penpau kumbangila ong ba namar ba ka exam kala hajan tela ki khna school kin pep school kan long ka badu nong ka bakrawi khna school namar ki hapan pengkre ki examen gidoki te kumta na kilang chingi la tentu ya ka khnat ka koi ka khia bakin shimkhia halor kane bat kabat ka basutrat kalong ha jing yakran jungi kila pan pau hangi ba na kilang chukiru kinyele kar bala bakin shimkhia halor kane ka benta nang bakanam shakta yaki khna school buran keleng hapo kane ka dong ka thain jungi kula shakta na kane ka ice kumbarya banlang ike kapan dia secretary jungi jongka Riboy seni long halo be barka jiwan dulu jungi ya igi mecho amtang si long habere barka jingta jungi khna school habere bade ka jingpang khmat te kumba PE na por hala ba benalang jungi kung sangi mi be khmat haba ki pai ba jungi ki pardo persan jungi ki mat jungi ya jungi por lang jungi kung sang haba ngi ba ki khna school ki sakta habere bade jingpang khmat lawan kendu ya igi mecho te kumlong yang secretary jungi lang jungi mecho la shim ya ka respond ila kular hapo jungi sang ba ini le lang diru ban pentip sha DC baru cukup in ai gajing cho sha SDSO jong kadika education department but lang ba SDSO in sa pentip ru sha ki school ki badan hapo jong Riboy district jungi balaku meno ki principal jong ni school ki badan hapo jong Riboy district jungi ki basakta igani jingpang kin pentip sha ki nong tre jong ka health department banang lang jong health department kan yo ban le ban kam nam ta ki khna ya sutanat banalang jongka di mecho ka simkiah lor bentang kibil tiru banalang jongka health department kan le situm habere bade jing repat jongi nalang jong gumusang jongka HYC jongka Riboy district